Ka Henyotrap Integrated Territorial Organization Hito Thangran Unit, Kala Ujor Ha U Executive Engineer ka PWD Shangpung Division, West Giant Hills District, Haluar ka jingjat rathai jong surak na du Thangran Shadu Parato. Katkum ka jing ujor, kaseng kala ong baka jingjat rathai jong ka surak, kala kata shibuan ya kalet kawan jong idong shong shnong kate kathan, kam tam ya kinong pang, kilong kumi ba armen, bat dan ki por ru bakin haban khakun wat hapok kali namar ka jing sneo palat jong surak. Shu kaseng kala ong namar ka dei ka ayom slump ki babun ki jaka jong surak ki syak telam ha ka namar bom dan ya kinala pentuj ki babyang, bat dei ha ka ni ka rukam baka seng ka dawa nakate ka office bakan shimkia ban maramat kloy ya kate ka surak, kenang baki dong shong shnong jong kate ka than, kam tam ki tu ki bapang ba shitam, kin poi ha ka por babyang ha ki jaka sumar. Dikelak. Kok dikelak kok roh ini nih. Ini, lihat si bed tuh nih,